Ka music video ka ba la ai kerteng jain karo khasi boy on supply pai ba no shan ha ka lai trick ujil liu araja arfly ha ka por nyo wuji menmit ha ka YouTube channel ba ai kerteng Yoses channel ya ka ne ka jing rwai larwai ha ka tin boy khar arling do ba larwai daw Yoses mering la penbit penbiang ru daw Yoses mering la yashim benta dakarmen temong ni wireless mering sanita mering diko kurba. Ngala no di chnong pa ama son lai nga fe pa rem pa so la chan karo